20,000 ngut ha ka batch ba nyngkong yn phah ki lehnoh ka Hades na Yemen ban hiar thma pyrshah ïa ka Israel ha Gaza. Ryngkat bad ka suloi ha ka shadem hiar u heh shipai sha Gaza, palat 20,000 ngut kiba la ïap. To ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka khubor jong ngi kaba mynta lyngba ka channel jong ngi Kane Ki Tiar. Katba kiba bun ki briew khamtam ki Khristan kiba dang shu dep ïalehkmen Christmas ne ka sngi burom ïa ka jingwan long briew U Trai Jisu sha ka pyrthei, katba ka thma hapdeng ka Israel bad ki kynhun nongshun jong ka pat ki dang ïathaw lad kumno ban ïoh pyntroiñ ne pynjah noh ïa ka Israel na ka snieh pyrthei. Haba kane ka thma ha Gaza kam pat shym la kut satia, ki shipai ka Israel kiba dang kthong beit ïa ki erang ka Hamas hapoh ka Gaza, kawei na ka kynhun lehnoh kaba khlaiñ bor bha na ka ri Yemen ha Middle East. Kane ka kynhun erang kaba dei ruh ka paralok kaba ïajan bha bad ka Hamas ka Palestine, kaba la tip ruh ïa kane ka kynhun kum ka Yemen Ansar Allah Rebel Movement lane ka Hades. Lyngba ka jingpynbna jong ka lyngba ki lad pathai bor ki jong ka, ka la ong ba ka Hades ka la dep ban ai jinghikai na dong sha dong ïa kumba 20,000 ngut ki erang jong ka, bad mynta ïa kine yn phah noh sha Gaza ban ïaleh thma pyrshah ïa ki shipai jong ka ri Israel. Lyngba ka video kaba la pyni ruh ïa ka jingïaid parade jong kine ki lehnoh ha ki shaphang sepngi ka Yemen ha Hajjah Province, kiba da ki hajar ngut kine ki lehnoh ka Hades kiba bat ryngkat bad ki tiar thma ha ki kti bad ki tyrpeng ki jong ki, ban pyni ruh sha ka pyrthei ïa ka jingkhlaiñ bor bad ka jingpynkhreh ka jong ki ban ïarap ïa ka Hamas hapoh ka Gaza. Ha kaba kine ki lehnoh Hamas kiba don mynta sa tang ha ka jinglut bad ka jingkut noh namar ka jingbym ailad bad ka jingkthong beit ki shipai ka Israel ha kylleng ki bynta hapoh ka Gaza. Haba phai pat sha ka thma da ka Israel ha Gaza, kam pat sangeh satia. Katkum na ki lad pathai khubor la lah ruh ban ïohi ïa uwei na ki heh shipai jong ka Israel, u Lieutenant General uba la tip u Herzi Halevi, uba la leit ban jngoh kyrpang ïa ki shipai ka Israel ryngkat bad ka suloi ha ka tyrpeng bad ka jingda shadem kine ki shipai ka Israel kiba dang don mynta ha ka thma hapoh ka Gaza. Une u heh shipai uba la ïakren ruh bad ki shipai jong u bad ban ai mynsiem ba kumno yn dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jinghiar thma na khyndew pyrshah ïa ki lehnoh ka Hamas hapoh kane ka jaka. Kane ka thma kaba la neh mynta la kumba 11 taïew eiei, kumba 20,000 ngut ki briew ki la ïap ha kine ki 10 taïew naduh ba la khie kane ka thma hapoh ka Gaza, bad marshiteng na kine kiba la ïap la ong ba kham bun ki dei ki khynnah khyllung, ong ki report. Kumta kane ka thma hapdeng ka Israel bad ki lehnoh ka Hamas kam pat kut satia. To ïa ap bad ngi ruh kiwei ki khubor lyngba kane ka channel jong ngi. Bad ban pynïoh ruh ki khubor kiba kham kloi na kane ka channel, sngewbha ban subscribe noh mynta. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh.